Angu try session ublain gerku lang ye pi baro ngadwai be kaching aye be kaching suk ka jong ublai kan long happy iway pe iway baro ba ka kmat jong ublai ka ting shine bat pi ai ba pin yo diang ye kaching gerku ai be pin yo diang ye kaching snai ka jong ublai ai be pin yo diang ye kaching sham sung ba ka jong ublai ai ba pin man roi ba pin man ba ha ka jing e ka jong ublai ublai de gerku ye ngi ka po session wan ling bai ni khubori ba lengkot ka ktin ka jong ublai ka por ka long na ka sam ka ba khat reu ka de khat ka ba pra kadi ka de khat ka ba pra ka de khat ka ba sngotan ba ban pusan ha ka ba sim David wa ni ki kentien ngala bu yo try ha khmat jonga halakasngi ngala bu yo try ha khmat jonga halakasngi namar ba ulong ha ka kti ka man jonga anam pen ki yanga Sngap ika ktien ka jong ublai kalong ka badanbor ka ba kalong mensim bat ka penloi nga bi firu ban ktik ban suskuin ban skobang ika ban perkhat ika ka ktien u David wang ika ktien ban banasho ublai ta ka jing kemen upan banasho ublai ta ka jing shlur upan banasho ublai ta ka jing sngotu ika jing don rengkat ka jong ublai namar ba ulayat pat ublai ula bat ublai umat ya gara jing don rengkat ka jong ublai wong ngala bu yo try hakmat jonga halakasngi namar ba ulong hagakti kaman jonga hanom pen ki yanga shisha lada utrai udan hagakti kaman jonga ba jongpi utrai ulong hagakti kaman ga jonga ba jongpi anom dan manu balaban pen ki yangi nyuma lada ngidon hagakti kaman jongi ka white lam Nyumala dengi doni ka kti ka mon ka jongi ya ka bor ya ka ikhtiar nalari hi ka bangidan. Nyumala dengi doni ka kti ka mon ka jongi ka buram. Nyumala dengi doni ka kti ka mon jongi ya ka jingsen shar. Let's say ni doni ka kti ha ka kti ka mon ka jongi ka spa. But ki ai ya ka position ni ka kerdan. Gini ya ka weges ngi kin do no kin dam no. But ki long ba rit ria but kim don bor show. Henry David wang ngala bu yo try hakmat jonga halakasngi kamdei tang sisngi wang halakasngi bat namar ba ulong ka kti kamon jonga anom pen ki yanga hallelujah kan mau sim David udan shibun ginong shun ukun jong ulong nong shun au sim sol long nong shun ki wei pat ki breu ki balong ke lengdo ki long ginong shun ki shipai ki long ginong shun ki babon ki nong shun ki jong ubo yekendo an rai tangka wei umat ya ka jing don rengkat ka jong utrai lo ba ye na mar kata ga ni ka ktien ka long ka khubor ka ba krawi nga ba de pi ha ga ni ka lanong ka ba khat riu na ka ching rai sa u David uang ga de khat ka ba ar ba sngotan nat ba uang ngala ong ho utrai ba ulong utrai jonga skap yi ni ka jingpen bana ki ba sngo bang ki ba sngo skun ngala ong hau try ba ulong try jonga ai ba ngaban phiru bun sin ni pen bana hau try but ong hau jisu ba try jisu ngapan bana ba melo try jonga ngapan bana ba melo try ka met jonga ngapan bana ba melo try ka jing im jonga ngapan bana ba melo try ha ka yingasam ga jonga ngapan bana ba melo try ha ki kam ga jonga ngapan bana ba melo try ha ki jing try jonga ngapan banama melong utrai ke jingyai lenti jaga melong utrai ka lawe jaga melong utrai ha ka menta ka jaga uniu David sim upan bana wangala ong ha utrai baulong utrai jaga bat ngam don ke jing sngo baha ki ai ru na lor jongbe ke jing sngo baha ke jong sim David kalong ha utrai ke jing sngo baha ke jong sim David kalong ha belai ba jong u ai ba ngabat phiru ke jing sngo baha jingi ka long ho try shishala do try udon lambat ni ke jing sngo baha ka ba kat kata ka ba ngimla ban yo diang nangnu nagere ke perthai ke ne perthai ka laban ai ke jing sngo baha hanrai ka balong tang shipor ke jing sngo baha ka balong tang khndiat ke jing sngo baha ka balong let's say tang shiklip mat hanrai ke ne ke jing sngo baha ka wan no try oh ka long juno kalau ke jing sngo baha ka ba palak liam mi ke jing sngo baha uni usim David wang na lor jong me ngam don ke jing sngo baha na ei ro na ei ngam don jing sngo baha go try na lor jong me na lor Jesus Christ wo try wala sele jong play ngim don jing sngo baha de ko pat
Agak tin pareng ke ni khot ke ba pra tin pareng u David wong yang ni gentin. I have set the Lord before me always. I have set the Lord always before me. And because he is at my right hand, I shall not be moved. Because he is at my right hand, I shall not be moved. Kata ka di ka kular, ka declaration, ka jingpan mana. Ya ka bangabat piru ngiri ben, pan mana siu siim ki siim, utray ki tray. Subang ben perkat ikini kiktiin ka jong blay. Ngalaong ha utray, ba ulong utray jonga. Hang ni u David upan kan mauru wong ba ki bun ki jing ngosi kin wan lap. Ya kita ki ba ya pli ya u Jisu kita ki ba ya pli u try da u wei pat u blay. Shibun ki jing ngosi kin wan lap. Ya kita ki ba ya pli ya u try da u wei pat u blay. Ngap kata kaktin shisha shibun ki jing susi bat ki jing kuslai kin mat ya kita ki ba ya pli no. Yau ya ka kerteng ga jong Jisu taki weipat ki belai nreai bangabat pi nginom ya pli nginom ya pen utrai jong abat jong pi ya ka bonu sem David wong ngala ong ho utrai bau trok bau long tang ma utrai jonga ngala ong ho utrai bau long trai jonga ngala bu ya utrai khmat jonga halakasngi bat namar bau long ha ka kti ka mon jonga anom pen ki yanga ai ba ka de ka ktien jong blai kan long ka bor ya pi ngapan panai ka ni ka ktien ka jong blai shapi ki ba pe shapi ki ba ngap shapi ki ba piang ai ba ka long ka bor ya pi ai ka long ka jing pan khia ya pi ai ka don ka jing plai lu ya pi ai ba ka jing pan sle u Jisu do man sim ba khoi kan hyar ha pi kan petang ngap ru ki ni ka ktien ka jong blai namar ka ktien jong blai ka ktien jong jing pan sle ktien jong blai ka ktien jong ka bor ka ktien jong blai ka ktien jong ka jing em pat ka long man sim namar ka kan tuit pat ngabat pi abu blai ne ker khu ye fi sa shi sin na ka burom ka jong u ha ki kateng u Jisu Christ o try ipan bana i khubor amen doblen ker khu se sham pat la shai ha ka jing dor kat ka jong try amen and amen.